Hakajing beteng kaseng khot yakawa Myntdu. Banyak kon na kabenta banyak ai Ïada bat ban pennek penbhai yakawa Myntdu kabadai kan nong besar bam di yaki nong song snong ka jowai. Nolor ki nong rap hasau dong jongka. Haka khat sau trik unai wing araja arpusau u presiden kaseng khot yakawa Myntdu uba kro el pariat. Ringkat ki katu kat ni kiri orang ba kasnong jowai. Nolor ki engineer ki lahiar ban jurip saya ki In-Situ Nallah ni ki Nallah ki balasna kerpang ban penkhot yaka jaklia ka mi na ki thliu yeng brio shwaban kan tu chakawa Myntdu. Hakane gajing let jurip kaseng kalalap basipotli ki Nallah ki badan hakeleng ka jowai gajing trai kadang sateng bat suki palat ban Pyndep. Habakran cikilat pathai kubur uba kru el pariat ula kerpat yo executive engineer ke JMB badai ban Pyndep haswa ban poi ka ayom slap jong snam araja arpsan hakaban na kalyang engineer ula kular ban Pyndep. Nolor kata ula kentui ki nong song snong ka Myntdu bekinya trailang ban berat pathar ya ki nyut ki plastik kat sebalap sebasam. Kai ke bagajing tua ka jongi menta ka long ba kajing lap ba ki waipat ki khat sipau teli ki Nallah ki badan ha barok ki talawir jong ka wa Myntdu na ki snong hajuai ngilap ki dang sa teng menta namar ha ka por ka ba ki traika mental asnem siteng ngimyo I ba kai ki dang long suki pala ka traikam nakataga daw kagajing yakran jongi bat executive engineer jong kajuai municipal board ngilabo kajing karpa di uba la kumno bayakine ki balangsa kinala ki daiban Pyndep pura ban traikam yaka haswa ba kaniga liur kan wan jong nusnam arjar apusan te hakajing yakran nagaliang ka jong uro ula ai kajing kular ba kaliang ka municipal board bat ka sarkar ki kular ba kane ka kam kadai ban bentrai kam haka sini sunam banwan takai ka jingkar pat ka jongi ya kinong song sinong ke badan tawir jong ka Myntdu hoy pilayo I bangila ya khun haka bor ka bangila ban Ïada ya ka Myntdu balai ngila ya kane na mar ngi singaw tho lada ka wa Myntdu kam dansyo langi do ya ka wa kajaj berew jongi ki badan tawir jong ka Myntdu ro nginja nakataga daw ban kapateng ka jongi ban ban sengan ka jing ka jongi namaram don pat da kawai pat ka wa ka ban ai yangi ba ai leer yangi ka panbiang yo khaw sigi hali ka panthor tenaka ka daw ngibo ka jing karpat ba yakini ka nyut hamtam ka plastik ka ba ngipendam man na kisngi ka ba lalong ka kawai na ka sakri yangi ki bereo ngi kibo ka jing karpat bas ngaw ba wat am bread kulmar ki plastik kat shaba pilap kat shabis ngaw biang Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya